Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Jaintia Youth Development Society, kabalong Kawei ni kikinhon seng bahalang na rilom Jaintia. Kala Kyrpad ke Sorkar Jylla bahkan Pyrkhing yaki Khyrdop ha Baroh Kawei ke Jylla kenang banyadai ki pajba na ka jingpur stat jong khnyang jingpang coronavirus syapo ke Jylla Meghalaya. Ha ka pede bahkan new president jong Jaintia Youth Development Society samla daman leki lathong. Ula penpauru ya ka jing songkhya hadian bagi kubor kila pur stat kum kading ha ulang yam baka Jylla Assam kabadan markhap ke Jylla Meghalaya kala don yaki bria ki bangat hau niu khnyang jingpang bat kum balong menta kathan chitai lamik ngi kala sha link shop ha ka khlam jong niu khnyang jingpang ubala pensuk jer yaki babun kiri jong ka perthai ha ka juk por ni no yalam jong ka Jaintia Youth Development Society ula kenturu ek Sorkar ba kan bo di doktor ki ban pej benya bat ban le ek medical check up yaki bria ki wan ki kali ban rong ka Jylla kom ha barnihan ka ba ha riboy district bat harata chera ka badan ha East Jaintia Hills district nagaling jongi kum go society kat ba dangmi kisngi nimla khlam da penpau yi gijing siokya gijing ide bat gijing posted jong COVID-19 bala so tet la banong hapok ga thain not is jongi khamtam ki Jylla ki ba marjan bat ka state ki jongi kum ka Assam ti nga iba ka bo jingma shikadai ngi kum ka state hibro Kawei ti kum ta ngi penpau yi gijing siokya bat ngi Kyrpad yi ka government bakan siaba ban bo yi doktor hakat jeka shwa bandrung shapok ka state ki jongi kum hapok Brni Ribohoi district bat ha po reta shira is Jaintia Hill ba kin check yi keli ki ba rung shapok state jongi kum ki keli kit jor kit marbam kit phniang nama ba mano ba tip lada ngimshek ya ba don yu ne khnyang jingpang ti nga iba kane ka ek ba bo jingma bat ka bo jinge yingi kum ki pajba ting se ban Kyrpad ya government bakum kan shimkhyak ho jingde go bat kane ka benta namar ba ngimla banlan balada yolat banrung shipok kane ka state gijongi kamot ba udang khalan ban spread te ka dawngi Kyrpad jore ka government bakan sebha ban shimkhya ki jingde bat kane ka benta ban bo i doktor ban check yagni kali ke barung bami shipok kane ka state gijongi khanang ba ngila bante lakam ya kane ka jingpor state jong ne khnang COVID-19 ni ha ban check yi driver ki ba kit jor kit phnyang khana man pinti kana ba ban pinti kana ban long shingan gen yi ka jing bom don jong ne khnang ban wanra leng ba jong ki Kyrpad ro yi ka government leng ba ka police department bakan hosir ban check yi ni break bo wan nabar khamtam khanang ba ngla ban pinti kana yi ka jing shong shingan ya pok ne ka state ka jongi